Kajing puli nak siti jong Paulus apostol siki Kristan kolese kalenong baar kad khot ka Henry hudu bakhat san kumba phila pdiang yo Kris Jisu trai kum cha to em hau to su thiet batonang san hau batonang skam ha kajingai kumba lai hikaye phi da ka ba nang roi krhai ha kajing sngongo to siar badam don basukor ye phi da kajing start Beriu bat kajing lam ler basuda kat kum hikai paceng ki beriu. Kat kum ginong rem tenrai kamaring mariang. Henry om kat kum ukres. Naba hau baro kajing pura jong kajing long blay ka syong ne ha kajing long beriu. Bat pilawan sya kajing pura jong kajing em hau. Ubalong ukle jong kabor sensyar bat ka iktar baro. Hauru la ot share pi da kajing ot share kabom syam lale da kikti. Da ka baweng no ya kamet do ha ka jing out chair jong okres bade pila tep lang bat u ha ka baptisma ha ka baya piru la pen mi pat rengkat bat u da ka jing ha ka bor jong ublei balap pen mi pat ya u na ki bayam bat ya pi ki balayap ha ka pop bat ka jing bam out chair ka do jong pi ublei la pelong ban em rengkat bat u kres endau lamap ingi iki pop jungi baro da ka ba weng no ia ka kot rai penrem ka bayeng persya ingi da ki jing dawa jong ka kat kum ka an ia ka neu la weng no uda sa prek ia ka ha ka ding pna ula kan tait no iki bors im bat ki bors sensyar bat ula that rong ye ki ha ka ba pau da ka ba pendam lot ye ki ha uhi ka ktien jong utrai kasama chispa sau pusan kat no trai long babha ya baro ngan yero eme ko blay bat ko sim chunga man ngan ker kui ka kerteng chung me junom la junom ngan ker khu ya me man la kasngi bat ngan yero ika kerteng chung me junom la junom kat no trai long babha ya baro utrai long basbon bat badap da ka jis ngolem basuki ban bitar bakar hai ka jing isnai kat no trai long babha ya baro ubas ngaulem ya ki jin thau chung u baro kat no trai long babha ya baro ki jin thau chung me kin aingu ya me ko trai bat baro ki runge chung me kin ker khu ya me kin ye tho shaphang ka buram ga jin san char chung me bat kin pen banai ki kam bakrau bor chung me kat no trai long babha ya baro Kajing puli na gospel bakut kat kum ulukas kalenong ba Henry kat bakat ahar hadu bakat kendai. Ha gitu kisngiu Jisu lalik kiu show lum bantuai. Bat baro shimiet ula penlek ha ka baduai hau belai. Dalami kasngiu la kwat kis ran jong u baru la jit kat arngot naki ya ki baula ai kerteng ki apostol. Simon ya wal ai kerteng Petrus batu Andreas parajung u Jacob batu Yohanes Philip batu Bartholomeus Mattheus batu Thomas Jacob kun Alphaeus batu Simon ya balasin Bashirhem batu Judas kun Jacob batu Judas Iskariot bala kelalong unong syet kela teoloan hiar nau lum bat ki bat ulayeng ha ka jaka madan lem bat bun ba kisen ran jong u bat ki pai ba belien na baro ka Judea bat Jerusalem banakhap duriau ka Tirus bat ka Sidon ki balayawan ban skam u bat ba en pen ko na ki jingpang jong ki bat ya kitu ki balashitom na ki mensim pum ko la pen ko bat baro ki pai ba kila persyang men kta u namar kabor kalami na u bat kalapen ko iki baro ka gospel jong uturai